Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hakane ka video parlok ngan jubabat ngan pensai pajba halor ka jingkeno ka jumpi yanga hana bangalalong kum ubadeng dok tedong lene kum uje senrem kane ka jingong ka jumpi parlok kalong ka babakla sibun ba namar ba ka jingmut jing perkhat ka jonga kaya pher ber ka jingmut jing perkhat jung badeng dok tedong kaya pher ber ka jingmut jing perkhat jung uje senrem te kadur ka daru kaya pher kadur kadar ka jonga bat kadur kadar jung badeng dok tedong bat kadur kadar jung uje senrem wat ka jatru kaya pher kajat ke jonga bat kajat jung badeng dok tedong bat kajat jung uje senrem kane ka jing keno ka jung pi kalong ka babakla te halor kato ka video ka banga takran yu tu we norwainium te kade halor ba u wan keni ya ka hok ka jonga bat ba u wan penjuat ka channel ka jonga manu bom pitar manu bom dom haba suwan le jubor lane suwan keni suwan penjuat ya ka channel jung kiwe te nakaliam ka jonga parlok nga penrem jur ya ka jing keno ka jung pi yanga hana bangalalong kum uje senrem lane kum ubat deng dak tedong kalong ka baba kla parlok mo ka jing ya ong ka jung pi hakawi kaliang parlok ngala sunguk men namar bangalala ban yale ya ka copyright strike hakaba utu unung rwainium ula ay nga ada ka copyright strike ula penjuat ka channel ka jonga ndre ngala sunguk men namar bangalala ban yale ya ka copyright strike kane ka video parlok ka pensyairu ya pi halor ka to ka we ka video ka ba pi mya syai bat pi ya perkhat bakla pi ya mud bakla hana ba pi ong ka to ka jingkran jonga lada pentrekam kamut kan penduk jimentoy kamtam ya ki youtuber ki youtuber kinum duk jimentoy ndre ki yo daka jimentoy ka ba he ba bat daka jingyo nong ka ba he ba lada pi ya but lada pi ya page ba ya kane ka video ka banga sapin syai menta te parlok sobha bana page ba bat ja pensiong nong rim ba omdei ba pi ya perkhat bakla pi ya mud bakla namar ngam kren ya ki bomdei ndrenga kren bet ya ki badei bat ja ki jingsha te parlok sobha bana page penkut ja kane ka video khana wa pnyo hibon ki jimentoy ya ka ba nga pensyai bat nga jubab ya ki jingkeli bat ki jing ong ki jongpi hello parlok baro kinong kersan jong ka Jupiter Link YouTube channel dan ni kong ngapen pau ka jing sngungu bat ka jing ai kublai ya pi baro kinong kersan barat ba jong ka nega channel namar klema pi ka nega channel kanam long te menta ngan kren bat ngan pensai bat ba ya pi baro halor ka to ka video ka bangla depelai namar bun ki ba ya snutu bakla bat ki ba ong ba ka to ka jing kren ka jonga la pentrekam kan penduk jimentoy kamtam ya ki youtuber Hendrei kane ka datang ka jing snutu bakla ka jongpi omdei ba ka penduk jimentoy Hendrei ka ai ka jimentoy ka ba kraw bhai pi hakato ka video nga ongkum ni ba ki jingalang pat ba lane ki jinga sang he ki diban bu da ki restriction lane da ki jingmaham ba umsha yano ino ban wandering video kane kam theo ya baro ki jinga sang he lane ki jingalang pat ba Hendrei ka theo tang ya kitu ki jinga sang he lane ki jinga lang pat ba hakaba ki nong penyat jong kata ka jinga lang pat ba lane ki nong perform jong kata ka jinga lang pat ba ki don ka jing benut ka jing bunut bat ka jing bisni yang ki youtuber ban wandering video bat ban pelaj video ha YouTube don ki nong penyat bat ki nong perform ha ki jinga lang pat ba hakaba ki kam ba ki de ki video ki jongki bat ki jing rwai ki jongki ladang ila pelaj ha YouTube bat ki sedang ban wan penjot bat ban wan strike ka channel ka jungi kane ka de ka jingkli ya kito ki riusim kabu lane ki rius new hakaba ki wan penjot ya ka channel ka jungi bale ba phi ya pen ipat ba ya ki jingrwai ki jingshat lane kino ki jing acting ha ki jakapat ba bale phimya bu da ki restriction lane ki jingmaham ba umsha yano ban wandering video ha ki jakapat ba henrei ladang ila pelat ha YouTube pa pi wan ban penjot bat ban persniu ya ka channel ka jungi kane ka jingle ka jungpi kan penjot ya pi ladang ile si samangi ki YouTuber bat ladang ai mangi daka kis
lane dakamu koduma persya ya ka jingle ka jumpi namar bale ba pia pendong function haki jakapat ba claim kino ki restriction lane ki jima ham lupa kat kum ka jingya jong ka juk lada pimbu da ki restriction lane da ki jingma ham kadai ka bentayangi ki youtuber bangin lettering video haki jakapat ba ka jing lettering video lane ka jingle chondur ka jungi haki jakapat ba omdai bangi lekin kulmar breu le chio breu lekin roy breu hendrai ngi let bangi sutana ya kata ka function lada ngimdon interest lane ngim sutana ya kata ka function na kalian ka jungi ki youtuber ngim let hiru lada ma pi kino penyak jong ki jingalang pat ba lane kino perform jong ki jingalang pat ba pi bu da ki restriction lane da ki jingmaham kadai ka hokya pi ba pin penjot lane ba pin strike ka channel jong no youtuber ba yale persya ya ki jingmaham ki jongpi bat pila ruban ai da ka mukuduma lane da ka FIR persya yu no youtuber ba pen kenya ki kendon ki jongpi tangkine ki jingbon sai ki jonga parlo haka bede bat ka jingbom sai ka jongpi halor ka to ka way ka video te kule sibun ba pila pe jakane ka video to bulai undon lem dor ka bat pi bat unkar khuye pi khnang ma pin like na kino ki jingpang ki jingstom bat ba pin biang ka kamai ka kaji te ngisa kandu biang haka way bat ka video te kule sibun parlo